Ka jingterwa ka khasil autonomous district council ki GDC ban penkre ya ka working plan bokumnu ka council ni ki hima kin lum khajna na kitrok ka mai ket jingken ka badang sakut hasuin watla ka la jandap arnai na du bala don ka jingkren minha ka santrik jumang arjar arwar ka council ka lakhot yakren yakinong ilam ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association MCTODA hadien baka association ka la sei madan yakijing e kitrai bat nong nya trong nakadaw ka jingsha pendik haki khardop krong khajna chong ka council bat ki hima Uba Mosmar nga Presiden Uluong baka association hagati ke jilang kalai keren baka jingkrong khajna kalong palat bat poi hadu khat khandai ni arpo hajar henrei hadu menta ka sngi ka konsel kampat kren ni halor ka working plan dang hakini ki khindiat sngi ka sarkar jila kala hukum ya ka KHDC bat GHDC ban khang ki khardop krong khajna hasil ter kisrok national highway ni state road te ngi hadin bangi la don gitu kijing ngi la tho shaka central government shaka Ministry of Road and Surface Transport Tiadin baka nakaliang juga Ministry of Road Surface Transport kala simkia tu kam habide bat kani gajing lum khajana be ai da in ong bai bakin ka baha papo jong ka 6 kidal ke kamud ba lum khajana be ai gide be naka council ani bada kima tiadin gajing khun gajing gumtu ta nakaliang jo government hadin gajing yo kaji ko order na po ka ministry ti kamud ba kala penmi ya tu hukum ka bala don lupa kam de ka hukum ka batmai de ka hukum ka bala don lupa ti hadin wa mi ka tu tena kaliang jong ki hima ki la close down no ye ki la khang no ye ki ni ki toolgate ni ki jaka krong lum khajna chu ki hima bat kum juru ka council de kam khang lut ka khang tang tu ka ni ti hadin nang tu kena kaliang jong ki hima ki la karpat yangi ban ya penbet ya kren kum ka asian tena kaliang ngajongi ru namar ba kidei ginong susar ki ba pet ya kiriti ki dustur tena kaliang ngajongi ru ngila ong ba kata kalong ladang ngidon ke jing ekran tang ba hadin ba ke jing ekran dan ni ka dialogues ngi sotu ba kum kanu tingin siapet ke na kaliang jongi ka asian ru jadi nang tu pat ngiyo ka jing khot naka council rangkat bat ka hima ngiyo ka jing khot ke jing ekran hausan tarik jong ubnai mi Ti hadin na kaliang ngajongi kum ka ASEAN ngira lej ban aten ya ketu ka jingalang ka bala lam khli hiro daki no yalam jong ka council mo daki nong mikmat NDC bat hatu ko pola don lang ru wat na kaliang jong u EM jong ilaka bola chair ka jingalang ti rengkat bat utu berangkat ru bat i donang turang imat legal advisor jong ka council ba Robert Jen Kharajarin ti bat ki maru bat ki nong khli nong sensar ki mai la don lang Ti aku tu ka jing ekran na kaliang ka jongki kila ong yangi ba kila panpau maki kita kijing ba ki hima ki kendu lada ki myo shu ya kijing lum khajana na ka na kini ki tulgit kemut na kini ki nangi ki trok kan nangi ka likit mar te na kaliang ka jongi ru ngila pen ihi la ka jong kijing yenja kijing sosat ka jongi kalong ba ngila shu pen hair kai ya ka kamai ka ji jongi hadu kat khandai ar pojar kum tu hi kum bala kran du basang haki press ka jing don lang jong phirang bar khoi Ti nak liang juki din gila skap ya kata kajing na berkot arliang. Ti nak liang jongki gila shime karai ka konsil di kamut ka shime karai. Alap thai ki hima alap thai ngi ka asian. Yong to ngin sa chok out no ya kata ka working plan jongka. Jo daka konsil. Kamut la ki hima la konsil mo. Ti nang ta ki sa table lani kin sa ai ya kata ka working plan ka jongki. Ban ya penbet kumno kalong. Nama nakaliang jongi ru bangin rai mengi yong hoit kala long ban Bakin spend lum kajana kamla ban long nama kalau don lupa kaan mla ban lum tian dena kaliang jongi ru yang to la rakat pa pidang lum phi kata ngiru ngin tahap ban ra kum kinong elam ngimla ban rahi da mangi ti kanlong kandon kata kajing bakla lani kajing teko kajing kontreka maka asian ti ngiru yang to ngin nile ya kendu batki para kidu khot baro khot jong ka asian ngin nakaliang jongi ngin terwa ngin yathu ya ka e ba phi la terwa sangi Ti hadin mengilak lej penterwa haka isi mu jongka association hadin ngila la ya pen bana ka general meeting jongka ASEAN ru ten ngila up hadu kini kisngi hadu kini si benai menin si sejan kadi ka si sejan badang sudep arsantorik ngila khot biang ya ka general meeting ti na babun kini ki khot lani kinong kit kam jongka association ke ba khmat du bat ki khot ki ba dei members te kamut ba kidang keli kimi ka kata ka jingmi na kata ka jing yakran na padang ka hima bar ka konsel te na kaliang jungi kum no elang ngimla bon puri te hadu mentahi ngimpat yo kanu kata ka working plan ka terwana ka konsel te kamut ngimpat yo
Tinggi dang yo betang naka himai ki hima ta naka por sa por ki lawan mi ki wan ut ki wan nam yang ginong elam jong ka asian bas ngau bah balakum kumno ki maki ki asyam jenjar sem stom ha badai ban penyai ki hima namar ba kim yo shu bandung khajana na ki langi ki kali kamai kan lang ba ki surok ki biya lang ba ki hima jong ki te kamut ban ya thu ya kata te ba sam kamut ba nakaliang jong ngimpat yo ru em haduk mentah nakaliang ke konsel asyim lai mentah asyim lai te working plan te ka himat kala feel lupa kan don ni lah panya keren ya kata haka meeting ngi donang berokoj te nakaliang jong ka konsel tu kapor kamut ba por bagi terwa ki ong ba totang stayo kalong em bangin ngin table no stayo ya ka working plan te nakaliang jongi namar ba ngi lej lang ba ka jing pha jong ki dukot lani jong ka association te ngiru akhmat jong ki noelam jong ka konsel mo ngila ong ya ki ba ngimla ban surai mangi mentah hakdak tang stayo te ngong ngi ai por ngi kam jalan kan te tang ba long lada pinang sina no phi ya kata working plan kan no kam ni le tang ba ban pha rai ngi tingim la ban rai namangi ngi tere nam ta ka ba kamiat jongki paradkot babun bi jongka ngide ka megalia commercial truck owners and driver association te mut ngi don ki khot na pa ro khot ki district ani numut ong da ka state ibra ko we te kamut bangin rai ngimla tingi ong bangin sa khot regional meeting tingi le mentang la khot regional meeting jongi hadu arsin arwan ka ba khadu ka de ganika hau kani ka arsan tarik tena kaliang jongki prada khot lani ginong kit kam jongka asian ibra ko kila sngo bitar lani kila sngo thaj bania kren ning ngaman kila sngo kim don mutsu lani kim don chu kanu ka jing sngo ban ong ban dangya kren da kumbe ni kaman kila ong ba kani kam kanum poi sono bat kum bolong menta la i sorkar kala I order kum tu te kamut bana kaliang ka jongi mut kan sakut bitang kum tu kai ti mentala da kalong kum ni na kaling ginong sisar kim long serius no kim dekit kia ka kam ngi syukut betang jia kran syupen media ti kamut nginom kadang poi kan sino ka thong bang ini kran ni kita ki jing kran nadu bang imi nan kong ka ni asian nadu bang ilong penlong nelam ngi nan kong bana ki press media ru ngimpat change statement si sindro pi kajing lut balik kajing lut kala bun palat namar ba kajing don ki gate kilong double le bajong ki hima bajong konsel teng le la khambun jong konsel banjong ki hima ti yakini bal ai order le kemut ba to kani bal dep ka order bal ai ka order ban sange no ban krong khajana na ka sarkar ki hima ba ro khoj ki buram ki babun ki ma ki dani yang to isurok baret ki ba ki yale hi kajing yo bisa te manu bom kwa mo ki bisa te ya persang i ban yo te idon dei benta tang ba hadin ba yo to ko order ru hagi main ki surok ke kum ka mauyong nang taas tay kalenti ban nature bypass ban nakasilong bypass ang baka ding paso telang baki media ka nung iso komen ki media ru ka bagi i bangiru ngi trace tom ni kam bat ki makiru ki aram lang baki media la pani ku bor ba kirang don ki jingkrong khajana naka konsel te ngiru adu kini ngiru ngidang don kata ka jing ya jenjar ba bat kini ki get yo ka konsel bat ka ege konsel kale menta ko mot kamlong serius ka sarkar apet bae kani namar menta ki ong ba ngi dang menu ba nakaliang jong CM ong ba hoj kadai mo ngin mla ban krong khajana nginom krong khajana shu bat kumta ter rei menta ki ele istra jaka ban penbet ya kani ka jing baki hima ki don ka jing bangile syong ban ki komiti hele maki ki don la ka jong standard ban snai ki buit ki bolong ong buit tu mo ban krong khajana menta ki senam de shu de ki gate menta ki la le dak system ki ong bid house mo patrolling unit dum badon apo kawai ka don apo nong silong de nang ta kawai hangi apo lat moreng ti nang kini gisngi nong sensar senong ki phone ngi na po West Castle ki ong ba ka don kata kawai ki jing terwa ban bu ya kata ka patrolling unit kawai hajan nong stone te ki klingi kamut yu kata tengi kan saya ki ong kata de kamut bet kumju kumka khardap lum ka jana kan tengi iba ki kim sange te imat kim sange ki le stombet ban sina ki we ki ar kilat te menta kum gini patrolling unit ki demno ki kali ki ding ki le ki nga khamtam emo kini kali kit mar wat mar rebro ki ong ba bale mikit meda lada ai pisa kamut pelat ladam ai pisa ki don kali yang juki le ki berngem ki ong ba shine phone yo
yo forest infon yo polis taki penting dah kata ka rukom tang bagi don katu kat ni ngila sotanat akan ni gajinya lenti jongi kum ginong elam jongi la ya lenti mengim tang la pensai pat ba bangim dei ban kai pateng ha ka jingting ngim dei ban ya surok ka jingting ka an ka don de kata ka jingkit jongi ngikit yagi benta ki ba kong sarkar kong illegal rehangi kam de illegal ngi thi edit ngi jing don kam jongi ba man ka singhi bangi im na kanina de ki por mum suah te don ki por ki pene ki pelat no hari babunte ki tu ki patrolling unit hadu mentaru ki bat ki ong balada phim ai pisa kemud info ni uta info ni forest info ni polis ki ya kata kalenti hadu menta kadang je kata hai sha ka council menta kan ka concentrate hi makani ki jing page ki siap ya ki ka ega jing mi juga ka 6 kidul ani ka council kalong ban pen i bangi ki sya jalap pi ki sya pen keren kini ki jing kini ki session ki jongki ki ongin ya kun ki dek ki pajba ru ne kun election ki ongin rikerpang ya ka riti ka dustur jongi kamut bangin pelat ngin long try ka kendau bat kum ta ter teng i menta ha ka jaka ba ki menta ki concentrate na ka menta ban sna ki an pi nomor ngin ai ka council ngi ban sna tengah try ke central government menta ka up kenya ko council bahkan hab ban sna ka an la ai kerpang di constitution ya ka singsil ting i menta kamut kimbun kamre ban penjenjare le di ban sna ite ki an henry kibun kamile di ban sna gate back ki iba ki jaka ki niat in tandem bet ne bat ko odo jongka central government ki mari ong kelakang duyong ki lep no totong ini senagit no molek ban ya yo at least lek balik kikit tu ngini ya senanar yong ta tong lakang siap kaki kami kong ani ngi sojen jar ngi sosen pat ba lagi la de ke por lep no jal ngini ya dak ni ka angin kelongkum ka an bat pistol ba la mem ai pe kani ka an godon mem ai pisa ngi pak kem kum ta ter kum kran pi mene kham tam ngi ba im shano kondong ba kha ajaka west castle kade jaka ka bla rimma ban trade yong ru pe kum sejanti hilsu menta kakta mdei pi tang kayo ka kor kakta snon ya kalong rniang ti pi jong kipat ba don gi kimi gi pa menta ngi la yo on record ya kataru te por bang biang ka kamai gi pha gi kun jong ki ban kule shabar te kansan ka sange no tu kamai kim man se phawan no ki kun hashtag jing pule makin kim yo su te ka the only source te te kamut bangang ong ba kini kin nong yalam ki jongi te hade ga ni ka banta ne ga i ba ki fail pi tip sai ki tip sai ki lek khanang ba ki tip yang ka an ki penyang ki get bang kong sai ngi ne ningi jit ki no mi khmat ba ki po yang tu kim tip hero te na ban sedang ban sna ya ki ai mi ki policy renga ngo ban ya ka kam do yong ya kam ding khang ya ka an khang siap ya ka an khang ranga tilada kum kana galan bat ki we chalan galan yo TV lada mio pro siri India banti tingyong ta tika dei mo ka an ka bomla belakang selesa rengi gini gi lada ki kenra gini gi factory menta ki bodon hang ni pem kam duyong pida peniai ko kisla bro ko ki pen i bo ngi ora diga chalan duyong na nagalan pi kamut ba kum durangaru ngikit baro ko ndala poisha khalai meru supply sabar ngimyo nong iyai yang isu krong bet na surok imi pej la poi satai la long legal daka salan ki we salan Bhutan salan kum ta ter tengang ong ya kani ka benta kum kinomi khmat tengi fail mo gila fail palat pi ba basam mi ha bane perkhat da kum ki paj ba lani kinomi khmat ru gila don menta gim kwa ban ya kran than ni ki ma la panjop paj ba long ba adis na kani ka bang ya kran ya kendu la da ki sngap ki sngo kin hap chain no ya mindset menta ki paj ba mata baro khoi kham tam ngi so thu kinong don kinong ki try kali ki drivers ki paj ba mata ki la pertu ba ka ya ka achievement jong ka association ba ngi so thu ku mino ram ru ba ka jing pertu ka ba ong ba nakaliang jong ngi la job ni issue pa ka jing trace tom jong pi nga shu ai ka we ka kubor yang ki para do prasnam ki para noyalam habo ka bri jong gari kasi gari bi jong ini ngakwa pan ai tang ka we ba jing sha kam don kam e jing start hi kam don kam e jing start ban ya kun ni ginu issue hare ka don kam ka kata ka jing trai hok ya ka kam ka jing ya teli pat por batrai ni kam ru kam dei ka basuk ya ginu yalam ka don ka jing sha thong ka jing sha berngem ka don ka jing ya le adu jing sha sho ki driver pi hadu la man sau hadu mo ki malik la julor kam dei ka basuk
tengah kuat ban ai ke kubur kan sangi para nuelam para nongelam lagi bantah apa per ya kan ni ke jing job kam de jing job ke jing start jugi noelam kam de te nangi gi noelam hari kan ni ka ain kala don lupa henry balai lamar ba ki pajba ki jungi ngilong ritmen simpalat ngilong tu submissive yang ngi submissive bet ya ka ai ka bala titernem na jrong la le don bor ngi susar ngimju ngi serendar ngi IT met ba sim ngi dem bet te ngi yaj in tandem ya ka ai ka bala le don bor ngi no susar te kan ni ka kubur kolong bet ba kani ka jing job jungi kadai kumbo ong I nong ai bu jungi meneba kadai ka jingi teli ka jingi long compact hapo ka association nadu kinong elam ru kimdan baki hoi yak tangi mlaban len kilang yong te don bet steng por ki I yang iru kamli le kata maka don kita nan kong ki ya trai sto man ki I tang manginum jer kerten kita ka jingi le bi kumno ka jing yai ki lenti ka jungi hakini ki arbenai nadu ka sauterik jong umbenai April ngila sedang benthoi kini ki city sport Delhi te kalong ke aka ke ba ngakwa ban ai ke jing khublei ya ka central government ke de ke beningkong nomor ba ladam de de ke jing ladam de de kata ke jing jing tuklar jo ke central government yo le se ke sarkar Meghalaya ke jongi bat kini ki council ru kin sengap kamut kin yai be kini ki illegal collection dan extortion ku bang siong kini ke jing krong la ne kini ke jing lumpisa na kini ki trok ke bayai te de ke jing tuklar muslia jong ke central government kini ke kam ke bade banyak de kisnem ka menta tang arbanai ngelai I ke sarkar Meghalaya ru hagini kata yo beladep kala pun mi itu karai ba te ban khang no kini ki toll gate ku makilong kini ki bakrong bisa te na kalian ke jonga ru na ai ke jing khublei ya ka ye ki press ki bala sim khia ki bala le ke kamram ke juki ban butte ni kini ki issue ka balong ke bakta hisya ya ka kamai ke ji ke economy ya ka yo ko kot jong ki brio jong ke ka jela ke jungi tenga don ban ai ru ke jing khublei ya ki para khot jong ka association ki bala ya snok ti lang bat ngi ladam de ke jing kersian ke jong ki kamut ba ngi ngenompoi shudu ni put ba ngin ya job kini ki issue ya kini ki issue kumbang ong mentangi la job 100% ngi la job nomor ba kumbang ong mene lada nyempoi perkhat banthok si Delhi kamut ba kini ki issue kan long be kumbakan long just in writing la netang hakikot kisla ngala iki tu ki order ki babun mensya kelap mi kini ka district council affairs ka ba leng ba ki sithi ki jongka ki deputy commissioner bapher ke badan po ka jila Meghalaya ki jungi la da la ga de garu dan ni sejentia la ni hani khasi hel jungi baru si toy boy ngala I be kelap mi tu ki jingtho jongka na ko por Henry ki tu ki sulong bi tang ki jingtho te ban pen I ba ngila dep ban ai order Henry hapo ka leti bayat pada kamlong kumta ti Henry de kini ke jing pen mi jong ka central government pada kumne ngi ai khublei ba kala tit utau turne mo bae ya ka state badru ya ka district administration kumba ngala share bat ngala IUP gitu ka jing tho ke bawan pi na po Delhi ke ba kalau ong ke Delhi bahkan sapa de jing tho syaka state government badru syaki district authorities bakin le ya ka ba dei banom penwit lene banom pentut ik nong lek nong wan hapo lenti sengking te kani ru kalong kata ke bang kwa ban pensyai syaki pajba ki bayat lenti lada ki dangdon kum kini ki toll gate lani ki check gate lani kinu ki gate ki badang krong ye kini ki pisa ki balong illegal ki ba long persya ya ka an kamut ba ki de ban report ki de ban wan syakmat ki de ban pentip ki de ban ring ki video ki de ban ring ki de ban shoni ki dur khnang ba katu kan logum ka kum ka evidence lani kita ki sakhi khnang ba ngiru ginyo ban lada kadon ki pen khen na kaliang jongka district administration lene jongka sarkar Meghalaya ha ka be de ba kane kamut ngila ban pha jing tho biang ken cepo central government namar ba kumba kala pen mi kini ke central government ha ka khat sauterik jong ubenai April kala pha ke tu thi changa ba ka ong ba khang be ikini ki badan polenti menta te Henry lada hadin ke tu ka khat sauterik kidang don ki ni ki jing krong lini ki jing lumpisa bi an kamut ba ngin ong ke central government ba wat lada phila de ban ai ordaru ki claim nyebut renti ikini ko ordar te kata ke bangila ban le ngin but dia ni kini lada don ki nongya trok lani ki malik trok lani manu ki bayat ya polenti ki basya pentut sungguh ha pentip ingi kenang ba ngila ban le ek buron kam kenang ba kan don be kata ke jing sup bat kanom ke jing kanom don kata ke jing wit jing wa ha polenti ha baki yat namar ku bangila tip ba
la ban shim ye kinu ki tax leni la ban shim kinu ki khajna habaya epo surok namar ngila dep siu te shaka government lamba kini ki tax ki bapher te kam don ain don rule shu bangin siu ya kita ki bisa shaka shikini tol gate ke ba long illegal te shu nga ka ban pentip ni ba na kalyang jungi ro ngin yai budien ni kini la don kinu ki jing na kalyang jung ki nong yai nong yang ngin kloi ban budien ngin kloi ban irap namar kini ki issue mentang ila job te ka lada ki dang don susu ginong ki jingpin wit penwa kemut ba ngin yai trei kenang ba kan long ka jiksuk yaki pajba kinong ya linti